Khublei ïa phi ki paralok kiba ïeit ki jong nga. Pdiang sngewbha ïa phi sa shisien hapoh jong kane ka channel jong ngi lyngba jong kane ka jinghikai jong ngi ïa kawei pa kawei ka dkhot, khamtam eh mynta ngi la poi ha kane ka gospel katba kum jong u Mathaios ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 26. Shuwa ba ngin sdang ban pule ïa kane ka dkhot, ngan kylli shuwa ïa phi ïa kawei ka jingkylli. Hato phi ju thiah, phi ju duh thiah mynmiet bad phi pyrkhat ïa ka lawei jong phi? Jia aïu lada mynta ka sngi ngan duh lut ïa kiei kiei baroh ha ka jingim jong nga? Ïa ka pisa ka jong nga, ïa ka ïing ka sem ka jong nga, ïa ka kam ka jam kaba ngan trei. Hato phi ju pyrkhat shaphang kum kata ka jingpyrkhat ha ka jingim jong phi? Lada ka jubab ka jong phi ka long hooid, kane ka jinghikai jong nga mynta ka sngi ka dei na ka bynta jong phi. Hynrei u Jisu u ong, wat khuslai. Bad u kdew sha ka jingthaw kaba rit tam. Shuwa ba ngin poi sha kane ka dkhot kaba 6, ngin peit shuwa khyndiat tok kaei kaba ngi la dep ban pule ha ka dkhot kaba 25, khnang ba ngin lah ban join lane ban connect ïa ka dkhot kaba 25 bad ka dkhot kaba mynta, kaba dkhot kaba 26. Ngan pule ïa ka kumba ka long. Namar kata nga ong ïa phi, wat khuslai ïa ka jingim jong phi, kaei ba phin bam lane kaei ba phin dih, lane ïa ka met jong phi, kaei ba phin kup. Ka jingim kam long kham kor ban ïa ka jingbam, ka met jong phi ruh ïa ka jaiñkup? U Jisu hangne u kren sha ki briew kiba rit, ki briew paidbah, ngi lah ban ong. Bun na ki ki long kiba long ki nongrep, ki nongtong dohkha, nangta ki nongbylla sngi. Ym kum ha kane ka sngi kaba mynta, kaba ngi don ïa ki ïew ki hat, ngi don ïa ka fridge, ngi don ïa ki pisa hapoh jong ka bank account jong ngi, ngi don ïa ki insurance. Hynrei bun eh ha katu ka sngi kaba ki trei beit na kti ha shyntur. Kim ju don kaei kaei ka plan lane kaei kaei kaba na ka bynta jong ka lashai. Ki trei mynsngi bad ki bam mynmiet. Don ruh na pdeng jong ki kibym tip hato kin don ne ki lah ne ym lah ban ïoh jingbam shibit. Hynrei u Jisu u ong, wat khuslai. Um shym la kren ïa ki briew kiba im ïa kata ka jingim kaba suk. U kren sha ki briew kiba duk, ki briew kiba trei shitom man ka sngi ban ïoh ïa ka jingbam. Mynta to ngin phai sha ka dkhot kaba 26. Ka ktien jong U Blei kaba ong kumne, to khmih thuh ïa ki symbneng, ba kim ïa bet lane kim ïa ot lane kim ïa lum ha ki thiar. Hynrei pynban U Kpa jong phi uba ha bneng u bsa ïa ki. Phi te phim long kham kor shibun ïa ki? Kane ka dkhot ka ai ïa ngi ïa ka jingshisha kaba sngewtynnat bha. To ngin peit ïa kawei pa kawei ka kyntien hangne. Ngin peit shuwa nyngkong ïa ka ktien kaba ong kumne, to khmih thuh ïa ki symbneng. Peit ïa kine ki kyntien kiba nyngkong. Ka ktien ka ong, to khmih thuh. Peit ïa kine ki kyntien kiba nyngkong kaba ong to khmih thuh. U Jisu u khot ïa ki nongsngap jong u ba kin khmih ïa ki jingthaw. Ka long kumba u ong, sangeh ban peit ïa ka jingeh jong phi shipor bad phai sha ka jingthaw jong U Blei. Bun sien ngi leh ïa kiei kiei kiba long markhongpong. Ngi pynlut ïa ki kynta jong ngi ban peit ïa ki bank account jong ngi, ki bills kiba pending, nangta ki jingsiew kiba bun, ki khubor, ki jingeh jong ngi. Hynrei U Jisu u ong, khmih ïa kiei? Khmih ïa ki symbneng. Bun sien ka jingsneng kaba khraw tam eh kaba ngi lah ban ïoh kam dei ka classroom, hynrei ka dei shabar sha ki mariang. Mutdur phi, ha kata ka por kaba U Jisu u dang ïeng u dang hikai, ki her ki symbneng ha kata ka por bad ki dem ha ki dieng bad ki rwai ïa ki jingrwai jong ki, ki pah ïa kata ka jingpah kaba sngewtynnat. Ki wad ïa ki jingbam, don ruh kiba rah ïa ki jingbam, kiba rah ïa ki dieng lane ïa ki phlang ban shna ïa ki skum. U Jisu u kdew kti sha kita ki sim, u ong, khmih ïa ki. U Jisu u ong to khmih. U Jisu u ong to khmih ïa ki. Ïa kiei? Ïa ki symbneng. Ngi lah ban pyrkhat balei ki symbneng? Balei U Jisu um kdew sha kiwei pat ki mrad kum u hati, u khla, lane u kulai, lane kiwei kiwei ki mrad kiba lah ban don ha kata ka por? Namar ba ki sim ki im kawei ka sngi ha kawei ka por. They live one day at a time. Kim ju pynlang ïa ka jingbam jong ki na ka bynta jong ka lawei jong ki. Kim tip kaei ka lashai jong ki ka ap. Pynban man la ka step ki khie, ki rwai bad ki pah da ki jingpah kiba sngewtynnat. Ym namar ba ka jingim jong ki ka long ba suk, hynrei namar ba ki shaniah bad ki ngeit ha uta u nongbuh u nongthaw jong ki. Nangta ka ktien ka ong ka bteng kumne. Ka ong ba kim ïa bet. Ki sim kim ju bet, kim ju thung, kim ju buh lyngkha bad kim don hi ruh ïa la ka jong ka jaka jong ki. Kim ju khuslai shaphang ka por lane ïa la ka por ban bet lane ban thung. Nangta shuh shuh ka ktien jong U Blei ka bteng, lymne kim ïa ot. Kim ju ot lane kim pynlang ïa ka por. Kim tip ïa kata ka por pynlang lane ïa ka por ot. Kim don ïa ki tiar ki tar lane ïa ki bor ki kor. Kim khot ruh ïa kiwei ba kin trei na ka bynta jong ki. Nangta shuh shuh ka ktien jong U Blei ka bteng, ka ong, lymne kim ïalum ha ki thiar. Kine ki sim kim ju shna ïa ka jaka ban lum ïa ka jingthung. Kim ju buh ïa u kba ïa ka lashai. Kim don ïa ka account lane ïa ki insurance. Ki shu im kawei ka sngi ha kajuh ka por. Khmih bha hangne, U Jisu um hikai ïa ngi ba ngin long ki briew kiba jaituh. Ha ka jingshisha ki sim ki long kiwei na ki jingthaw kiba U Blei u trei, u la tei ba kin long kiba trei shitom. Ki khie dang step bad ki wad ïa la ki jong ki jingbam ki jong ki. Ki wad ïa ki jingbam, ki shna ïa la ki jong ki skum, ki khmih bha ïa la ki jong ki khun bad ki trei shitom khlem da thait. Ka jingïapher ka ong ki trei hynrei kim ju khuslai. Ka don kata ka jingïapher kaba khraw bha hapdeng ka jingtrei shitom bad ka jingkhuslai barabor. U Blei u khot ïa ngi ba ngin trei shitom da ka jingngeit. Hynrei ngim dei pat ban im ïa ka jingim ha ka jingtieng. Ngin bteng shuh shuh. Hynrei pynban U Kpa jong phi uba ha ki bneng u bsa ïa ki, ka ktien jong U Blei ka ong. Kane ka long ka pdeng jong kane ka dkhot, lane ka phang pdeng jong kane ka dkhot. Khmih, U Jisu u khlem ong ka mariang ka bsa ïa ki. U khlem ong hi ruh ba ka bok ka nusip ka bsa ïa ki. U ong U Kpa jong phi. Hynrei u ong pynban U Kpa jong phi uba ha ki bneng u bsa ïa ki. Uwei pa uwei u khñiang kaba ka sim ka bam, kaba ka sim ka ïoh kem. Uwei pa uwei u symboh shyieng kaba ka tam, ba ka bam da ka jingkmen. Ka wan namar ba U Blei u bsa lypa ïa ki. Ki sim ki ïoh ïa ka jingbam da kaba shu jia lane kaba ki shu ïoh kumto. Ki ïoh pdeng ïa ka namar ba U Blei u ïeit ïa ki, namar ba U Blei u ïeit eh ïa kata kaei kaei kaba u shna. Lada U Blei u khmih bha ïa ki sim kiba rit, kaei u ong ïa nga ïa phi pat? Kpa jong phi uba ha bneng, U Kpa jong phi uba ha bneng. Khmih ïa kaei kaei kaba sngewtynnat bha. U Jisu u khlem ong U Kpa jong u, u ong U Blei jong phi uba ha bneng u bsa ïa ki. U long uta uba pynkylla ïa kiei kiei baroh. U syiem u lah ban ïada ïa la ki jong ki paid ki jong u. U nongbishar u lah ban ïada ïa la ki jong ki khun jong u. Hynrei U Kpa un pyndap ïa ki khun jong u. U Jisu u khot ïa ngi ban wan kham shajan shuh shuh sha u bad khmih ïa u kum U Kpa uba ïeit. Nangta shuh shuh ka ktien U Blei ka ong, phi te phim long kiba kham kor shibun ïa ki? Mynta pat U Jisu u ai ïa kaei kaba kongsan bha. U Jisu u kylli jingkylli. Um ai ïa ngi ïa ka hukum. U kylli ïa ka jingkylli balei? Namar ba ka jingkylli ka pynlong ïa ngi ba ngin pyrkhat. Pyrkhat ïa kane. Ki sim ki long kiba iskuin bha. U Blei u thaw ïa ki. U Blei u khmih bha ïa ki. Bad u kmen artat. U Jisu u ong, hato phi te phim long kiba kham kor shibun ban ïa ki? Balei? Namar la thaw ïa phi ïa nga ha ka dur jong U Blei. U Jisu um shym la ïap na ka bynta jong ki sim. U ïap na ka bynta jong phi bad jong nga. Lada U Blei u bsa ïa ki jingthaw kiba don hangne bad lashai ki shu jah noh, hato um bsa ïa ki khun jong u kiba u la thaw ha ka dur jong u hi? Hooid, da shisha un leh kumta. U Jisu u hikai ïa ngi ïa kaei kaei kaba kongsan bha. Ym lah ban pynjah ïa kata ka jingkhuslai da ka jingbun pisa. Hynrei la pynjah ïa ka da ka jingshaniah ha U Blei jong ngi uba ha bneng. Ki sim kim tip ïa ka lashai lane ïa ka jingbam kaba naei kan wan. Hynrei ki tip ïa uta uba thaw ïa ka lashai. Kumba ngi ruh ngi tip. Mynta to ngin phai sha ka jingim jong ngi mynta. Bun na ngi ngim khuslai ban wad ïa ka jingbam na ki lyngkha lane na ki pynthor. Namar ngim ju rep shuh mynta. Pynban ngi khuslai na ka bynta ka tulop, na ka bynta ka business ka jong ngi, na ka bynta ka jingkiew dor ki mar ki mata, ka bai skul, na ka bynta ki bai dawai, bad ka lawei jong ki khun jong ngi. Ka technology ka pynkylla lut ïa kiei kiei baroh. Ka imlang sahlang ka kylla. Hynrei ka dohnud u briew kam kylla. Ngi nang khuslai. U Jisu u kren ïa kaei kaei, ïa kane kajuh ha ngi ruh mynta ka sngi. Khmih ïa ki sim bneng. Ha la ka sngi ki pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingbha jong U Blei, ka jingai ei ka jong u. Man ka step ka sngi ka mih, ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei um pat klet ïa ka jingthaw jong u. Lada um pat klet ïa ki sim, un ym klet ïa ngi ruh kumjuh. Ngan kylli phi ïa kawei ka jingkylli. Kaei kaba phi khmih bunsien ha ka jingim jong phi? Ka jingngeit jong phi lane ïa ka jingkular jong U Blei? Ïoh lehse mynta ka dei ka por ba ngin sangeh ban peit sha ka jingngeit jong ngi bad sdang ban phai sha U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng. Namar u juh U Blei uba bsa ïa ki sim, long u juh U Blei uba kular ban ïada ban khmih ïa la ki jong ki khun ki jong u. Kane ka long ka jinghikai jong nga mynta ka sngi. Ngin sa kynduh ïa phi lashai ha kawei pat ka jinghikai ha kaba ngin hikai shaphang jong ka jingkhuslai kaba kham jylliew shuh shuh ha ka jingim jong ngi. Ngin sa kynduh ïa phi ha kawei pat ka jinghikai. Kat haduh ka por, na ka bynta ka burom jong U Blei, to ngin ong lang. Amen.